Ngai kublai fi we pui barok akan Singapore hak kerteng ke tiang tam ke jong trai unong penem jengiu Jesus Christ bangadap da ka jingkemen kamen sim jonga da shisha ka dap da ka jing sngung yu blai ba uai ya kan galat ban yo ban ya kren ya ktin ke jong blai ba kwa ban share ban ya sam lang ya ke ktin ke jong blai ka Singapore na ka manta jong pi ba habang kren nang ni u blai uai ru ya kata ka Bantei ya kaba ngan bu jingkeli ya pi but ya kaba let's say fi jubah pro holiday ya kita ki jingkeli ya kaba ngakeli ya pi ban ngangai kini ki jingkeli kin dalong ki jingker khu ya ka jingem ka jong pi badang ni ka sngi fin pet ya ka Khubor Step bun sin ibi hato pamta ka sngi ro ngi bu biang ni ka jingkeli hato ba kata ka hato menta ka sngi ka dai Hato Phi sngewbang em ban pynlang Hato Phi sngewbang em ban pynlang lada hakabaya dei ba ka pynlang pisah Hato Phi sngotenat em nganget lada pi yo lat ka dei ru ya pi ban pynlang ya ka pisah na marba lada pi kamai mental pi bam no menta ka sngi ti lada wan ka por jong jing pang jing stom na ka por jong jing em pat pinyo na ai ban siu na ne ban penlut lada wan ka por jong jing tadeng ta lada pynlang kamut fila safe lupa ka ne ka pisah but haba fi safe ka ne ka pisah Pibu security ya ka jingem ka jong pi lada jaga but ka dei ru ban pynlang ya ka pisa na marba lada pi pynlang but lada fila ban pynlang khambon nai finang ruspa badeng tanah ka jingbom dan ni ai haba pinang ban pynlang ha ka we ka sngi na mar pinang ban pynlang finang ban trei be finang ban pynlang badeng ta fin sklalong millionaire ngapai ya ka tin ka jong blei ngai i kumno bo bleu la karku yau Abraham ho na ka khndiat u bleu la karku shibon u Abraham hado bu long shisha u tau multi millionaire bat ngi i ki breu ha ka prathairu hin pe ya ki ambani hin pe kumno ba ki sedang ya ka jingyat lenti ki jongki na ka bamdon syakata ka ba ki dalong shisha kita ki he spa ha India wat ha prathairu bangi i baro khoi ka jing sedang ka debit na ka barit tadeng ta lada ka dei ha ka baken jado but ka baken jado ka long bet na ka barit sya ka bahe hoi dan na pedeng jong ki briu ki bala don lupa ki la don em lupa bat na kata ka baki ki la don ki nang penroi syu but lada don hi ka jing pynlang lada ka don hi ka saving ka dei hi kata ka ba bahana kam tau no briu don ki briu syubu lada klem pynlang ni ka pisa klem bu lupa klem kan show lupa syubu kum ha kini ki sngi ki lockdown pi kamai men step pi bam no jan miet klem don kano ka jing pynlang long nil bet tadawan ka lockdown kawan kra ka jing again tadeng ta ban thiet khaw ban thiet i jing don kam kawan ra shai ka jing le na marba ba phim don ya kata ka ba pila bu lopa filap shu khmi lenti na ki bahi ang nan ki bahasam na ki parashnong paratha pi haban shu khmi lenti wat no blairu andre la pila pynlang lupa ya kata ka ba pila kamai ladawan makna ka jing pila ban siu ban thiet ban penon kam ya ta ka pisa habawan ka jing ka jing ka jong pi bat kani ka deka jing kai ngawan ra syo na ka bagen jado banwan ra sya ka bagen jaman sim finape ya kani ka we rau briu ubaduk lada unang ukamai ka ji ba upelang ukendop ya ka pisa bat haba ulong ubriu baruspa pi ha ka por baduk mdan ba khin snap kata ka de jing sha yu baduk mdan khin snap ye baduk da krong tu ice tin ka ice pia mdan khin snap mdan shep tieng mdan hiru ba nyau yau tau briu na mar bo long baduk handai ka jing sha ka long anda haba briu ruspa mdai tang bu ruspa handai ka spa ka penyo ya uru ya ka bor ka penyo ya uru ya ka burom badeng ta yau boruspa bun ki briu ki tieng yau boruspa na bo boruspa ula ban le ya kano bo kwa ban le tadeng ta ki breu ki tieng bat ki burom yau boruspa bat boruspa hi udan ka bor ban le ki le se ban kershan ya ka sarkar ne la ban kershan ya kino ki business ne kino ki breu ki ba don jing don kam na ki ba ki la ban le ya kata ba ki breu ki shep tieng ki breu ki la ban it ru ki breu ki la ban burom ru ya kita ki breu ki ba ruspa la daduk dan nong hin snap ha boruspa kawan ra ka bor kawan ra ka burom kawan ra ruat dia kata ka jing shep tieng kata dia bang jado da bang ya kran bagan jaman sim kalong kum takan ngi pynlang na em ya kata pat ka bagan jaman sim ha ka jing em ka jongi ngi pynlang na em ya kata ka bodon kam
haga jing im ga jongi ngasunat haba pe ya khtin ga jong blai no yanes lam an reu de khot arpnyo ka khtin ga jong blai ka ong kumne wa 3 minute ban yo ekata ka jing bam ka ba jat no an rei ya kata ka jing bam ka ba yaisa sha ka jing im bam jukot ya ka ba khon ubreun a happy khtin jblai ka ong wa 3 minute ya kata ka jing bam ka ba jat no ha oi bun sin habangi khe ngi ken ma ba ya ka kam bat ngim don por ban le ke la shumare wi wot sha ka kam la da ka de ka porman step da lawan la mi ro teng la thait no ba de ta ngim yo ban le haga ta ka ba ken jaman si mi jongi na mar ka ne ka do ka la thait than ta de ta ngi be ka do ngi perkhat ispang ka do kumbanga ong mentan mo ban kamai ban kaji ban pelang ya ka ta ka pisa ban reuspa ngidan be ya ka ta ka jing angnot ban reuspa but kani ka de ka jing shishala da fitre shitom ya ka ba ken jado ka babal ka ong wat tre shitom tan ya ka ta ka ba ken jado namar ka ta ka jing tre shitom jong pi ka ba ken jado ka ta kan jot no ka spa ka po pi dan da pi yap kan men to iu la pi yo ka perthai baro ka we ru re pi du no la ka men sim ong tin ka jong blai kan men to iu ba pinyo ya ka perthai baro ka we la pi du no ka men sim ka jong fi ka ba mut hi ka ba kham don kam ka long ba pin tre shitom na ka men ta ka men sim ka jong pi kan ka babal ka ong kom ne pe wat 3 minute ya ka ta ka ban yo ka jing bam ka ba jot no an re ya ka ta ka jing bam ka bi sa ka jing imam jukut ya ka jing bam ka bi sa ka jing imam jukut ba ka ta ka jing bam ka bi sa ka jing imam jukut ka de tang ka tin ka jong blai namar ka khtin ga jong blai ka ong hi ba ka khtin ga jong blai ka long ka ba embat ka long ka ba don bor ta deng ta ha ba pi tre shitam ban puli ka khtin ga jong blai pi tre shitam ban pelang ru ina ka khtin ga jong blai ha ka donot ka jong pi da deng ta ha ba pi don ka khtin ga jong blai ka khtin jong blai ka ai jing embat ka ai ka bor bun ki bri ho ki ruspa ha ka ba kan jado an re ha wa kan jaman sim ki dei ki baduk te haba ki dok am usoitan ula ban le kat baman hoi ki briu ki septing ki briu beruspa baken jadok han rei ubaman unum khanya kata la fi ruspa ne fi long kat balong ru ha baken jadok la da fi dang duk e baken jaman sim usoitan un le ben un torshor un nyeu ben ban un le kat baman unum khen snap ya pi la fi dan ka spa kan kan noru ta deng ta ka ba kham kong san ka long ba pin ruspa ya la di ha ka ktin ga jong blai pin penrospa pin pelang ya ka ktin ka jong blai shibon ha ka donot ka jong fi ta deng tau jisu ong la fi ne hanga ba ka ktin jong ka ne api te fin ne akum no jisu la fi ne ka ktin la fi don ka ktin fin ne akum no ta deng ta wat juk play bible komba utu nong bala ubela bon ki nong bala ki bala man step ki bam da miet teng teng play bible shule kum to play no kum to da dam ta tap no hi teng mi juar u split ka play oh jisu no to la play no jisu to play no to play mo to play la edwai ai play la edwai dam ta tap no la dap tap klem pen lang ha ka men sim da klis spam pi play nai tip nai kum to kom no ya tip nai kum to kanom long kanom yai kam kum ta ta deng tang ai jingmut ya pi kan ka sngi man ta pi play wat chu play tang ban dap rukom ban play share mare thare mare ha ban chu play tang bala de ba play Rehaba pi pule, toda pule bha da yet bha, badeng ta toda ple jingmut akata ka ktian ba to ai ba ta ka ktian da pila tap magana ya ka ktian ka jong blai pi pen kan mau ya la di pi pen lang ha ka do not ka jong fi. Namar film tip lano ka crisis kan wan ha ka jing em ka jong fi. Lano ka ta ka lockdown ka ba kan jaman sim kan wan. Kan wan ka jing e kan wan ka jing ele ka jing em ka jong fi. Tala da phim don ya ka jing pen lang lupa am ta ka ba mut hi pinjot lada piduk kwa manong fi lada piduk aba kan jaman sim soitan unum kan snap ya pi un le kat ba uman ya ka jing em fi unum nyau ya pi pin long mi tang ka nyut akhmat jong o henry lada pi tre shitam ya kan ka jing bam ka basa cha ka jing em bam jekut bara fi ruspa aga ktien kan mau ka ne ka ktien ka jong blai ka long ka jing em ba ka long ro ka bor ktien jong blai ka long ka ba em ba ka ba don bor ta deng ta ba fi pule ka ktien jong blai fi pule ya kan ka ktien fi penlang ya kan ka spa ka ba kan jaman sim fi penlang ka don jong fi kla long pleng ubreu uba yo jing em baru uba yo re ka bor ta deng ta fi don ya kan ka spa fi don ni ka ktien fi don ro badan bor fi long ro uta ubreu badan bor bor ubreu badan ya ka buram ta deng ta usoitan am unting fi namara fi don ni ka ktien usoitan am un buram ya piru namar pidon ya kan kektian ka babal ke thu ingi ba kiksoi ki badan hau tu bri ho gadara tu bri yo oksoi apo gadara ja yo anda bat kiksoi ki yu jisu kini kiksoi ki da shakting yu jisu ki da ong nuan le ayu hang ni medon mele ayu yangi ko jisu ukon jong blai ba kli tam e
Ko Jesu ukun jong blay waklit ta mawan le ayo kita shep tieng. Pada yang ta kwa nong fi la da pi kwa ban dan u Jesu ka donot jong pi pi ban dan ni ka ktien ka jong Jesu. Ba si sien pi dan ni ka ktien ka jong Jesu ka donot jong fi ki ksoi ro kina shep tieng i fi. Ba ksoi kina buram ya fi kinong yes sar yes madam. Tada yang ta fi dan ni ka ktien ksoi pi nong ya ta ya. Mi de mi u hab ban ka ngo. Yang ta yang shong ta shong. Ba nga kwa ban nong fi dan ni ka ktien fi dan ni ka bor. Tadeng ta ai ba pin penlang ye ka ktien ka jong blai ha ka download ka jong fi. Kamen toy fi finyo ka perthai bro ka wei. Kamen toy fi binyo ka spa bro ka wei. Kamen toy fi binyo ke bro jong ka perthai la da pim yo ya ka jong blai. Tadeng ta ka sngi kwa ba nong fi ka ban ai jing em fi ka jing em bam jukut kam dei ta mush priang yu Jesu. En rei ba pin don ru ka ktien ka jong Jesu ka download ka jong fi. Man kwa ba nong fi la fi don ka ktien. Fi don ka jing em fi don ka bor. Ka ktien ni kalong ka ktien ya ka bala ban examine ya ka jing em jong pi ba di kita ki beri ki ba mi isu da ka khamat ya ka ba fila ban discern ro ya ka ba fila ban pen ya pero ban sngo tho ka no ka badai ka no ka balai mar ka ktien ka jong blai ka ngam shadu shata ka ba jiliu tam jong kita ki ba kan jam sim kom ba ktien jong blai ka ong ka pen ya khlat ya ka jing em ba di ka men sim ya ki mat ba ki clench ing Fi ka mat ba clench what ki clench ing ki clench ki badan ka ing ro ka ktien ka jong blai ka la ban yo i ka mot ki bom yo i shu da ka khamat ba kan jado han re bangin ka ktien jong blai ngi sno tho ba ka ta ka dei ka jong blai ne kam dei ka jong blai ka dei ka jong trai ne kam dei ta dei ta ki ka bangim la shu ban yo i ne ban par khat da ka ba kan ka jingmut ka ba kan jado re bangin ka ktien ka jong blai ngi la ban i thu ngi la ban sno tho ri ta ki baro ta dei ta ka ne ka sngi ka banga kwan pen chlori fi Bau Joshua ong ba perkat ini ke kti senya sengi terpelang ru ye kene ke ktien ke jong blai kran ye kene ke ktien ke jong blai wat ai ba kene ke ktien jong blai kan leit no nak mat jofi awat ai ba ne ke ktien kan leit no nak shintur ke jong fi kran ye ke ktien pelang ru ini ke ktien ha pedeng la ka download ke jong fi pedeng tang kwa benang fi pelang ye ke ktien ke jong blai ha ba pi pelang ha ba pi piru spa ha ba pi piru spa pila ban ai ba teng ru se ki kon ke jong fi pila ban ya bentar ru ki kon ke jong fi ubriu baduk la dau dang shong wai un ai pateng kum nui ki khon ya la dia dang shong wai ta un ya sam ban ta kum no u baduk tu sa hi baduk ta deng tal ra fi duk ka ba jinglong men sim ke jong fi pin sam kum nui ki khon ki jong fi shu ong ki khon ki le Sunday school man ta ri bala khang kum ni de shano shu ki khon je fi la shu bun kam tang ka perthai bala shai kin thai wat man le jeseng tal ra ma phi dal de phim ai ka tien ke jong blai te ki khon je fi kin poi sheแต่กุมโนพินไอปัดระดับพิมพ์ด้านนี้ก็ตีนจะจำเลยแต่ก็ได้ก็ตากุมกิมีกิปังก็สงกันนี่ก็ปอดพิน3 ชิตอมพิน3 มินิทเป็นลังชิบุนยาก็ตีนก็จำเลยก็ดอนจำพิเป็นลังเซฟยาก็ตีนก็จำเลยไอก็ตีนจำเลยพินด้านก็เซฟิงยาก็ตีนก็จำเลยก็ดอนจำฟีปัดพินด้านนี้ก็เซฟิงกันน้ำจ้าก็จิงคอร์ดิตแล้วก็ลันนัดก็จิงฟิลาดักกิวันรู้พิลาบันเซ่ดักตะตีนก็จิงเป็นช่วยกิวันฟิเซ่ดักตีนจำเลยก็จิงเล่กิวันฟิเซ่ก็ตีนจำเลยYo bahagian ke poru yo si ke sarkar ke khang no ban pule ne ke tien jong blai ru ke fin le ke bno ngim tep ye ke banjan nang ni se khamat yo ba la khang no te ya ke ni ke tien ke babel ke ong ke singi ke ba khado kan ke jing kerdu ke pu telada kerdu ke pu mul se la ban khang ru dia ke tien ke jong blai telada ngim don ye ke jing penlang lupa hapo ke donot ke jongi te fin le ke no kata ke por te ding tang kwa ban fi ke ni ke singi ke bamanta penlang kat ba ke por ke dang don compare pidon shi de kot na ar de kot la ka jing sedang jong pi ka long ka barit ong ka tien ka jong blai patu ai ba kata ka bakut kan long ka baman kraw shi kat dai sedang de ka barit pule shi de kot shi sngi ne shi de kot shi tayo na kwa ban ong fi pelang ye kata ka tien shi bon ha ka donot ka jong fi khnang ba pin long gi barus pa pila ban ai pateng ye kata ro shi khon ka jong fi om na kata pila ban ai pateng ru shi kata gi be trei lang ha gi jing trei ki jong pi ha ki kam gi jong pi ha gi jing tulun ki swi mal la ka sngi ba ka perthai pin long ken kita ki jing ker khu pin long ka dau jong ka jing ker khu ban sam yang ni ka tien ka jong blai ka ba pen rus pa ki weida kene ka tien jong blai ka de ka baroi bla pi pi dan kan roi ha ka donot ka jong fi shi sien ba pi pa kene ka tien ka jong blai kan mi ba kene ka tien jong blai kan kharoi ba ban ngai kan da long sha ka jing ker khu ha ba pi sam ni kene ka tien ka jong blai ngai train ker khu pi kene ka sngi ka manta shim khia onom 3 minute than tang ye ka ta ka jing bam ka ba jot no andri to 3 minute na ka banta kata ka jing em ka ba kan jam sim ka jong fi da ka ba pi pule ka tien da ka ba pi penlang ye ka tien shi bon ha ka donot jong pi deng ta kwa ban ai ka subject penlang shi bon kan ye ka tien ka jong blai penlang sngewbang ban penlang ye ka tien ka jong blai ha ka donot ka jong fi kana ba fin long gi barus pa
pynlang kita beri besok. Ubelai ingkar kui fi kini kapor mentah. Ngasngau thu kini kapor kat bangadang keren ya kini dan pedang jong fi pulih hitang ba phim sngau thu ya ketien ke jong blai. Fi pulih hitang ba kamrung ke ketien ke jong blai. Fi pulih hitang ba kini ketien jong blai kam syai rum. Fila shu pulih dah ke ba pulih le si fila ngap ha ya kini ki jing hikai na ka Potternet man laga step man laga sngi fi kwa. Henry film sngau thu ngin da dwai kini ke sngi ba mentah. Ba blai no ai bor ya fi haba fi pulih na ke ketien. Na ngai ba men siem ba khoi un guide fi. Men siem ba khoi jong try hikai ya pi namar umdan de wei pa unong hikai uba kam crowd like no man sema koi un pen sung thoi fi ne ka ktien but ong ya pi ro ha ne ka poram tal si fi la puli ka no ka bentana ka ktien ka jong blai la si film sung tho fi la ban tho ya ta ka benta ya ka ta ka ba film sung tho ha ka shitio le si fi puli shibon film sung tho I kita ta ka long ka bala wan chen si ka office ka jongi wan ra ba ta ki jinkali ki jong fi ya ka ta ka ba fi film sung tho in yo ban ya kren hang ne in yo ban ya pet na ka tin ka jong blai bangin yo ban ya slok bat pi bangin yo ban ya tei im de ban ya debate ban no re bangin ya tei wei la film sung tho I ka tin ka jong blai khnang ba phin san ha ka tin jong blai ai khublai dan shibon ba ki bru ki bon sin office jongi ki bon ra ba ki jinkali shibon ya ka ba ha ki la pule ka tin kim sung tho ngila yo ban ya kren halor kita kimat badai heng ta ba manga ubaai ya ka jubab nga ya la din kong ngayo shoi ka jingkar khu bar kita ki bio sngo ki bon ra ro ki yo lang ya ka jingkar khu tadai heng ta ngai ha ba pipule ka tien jeblai kanon shibon ki bentai ka ba phim sngo tho ya ka ba phila ban tho balada phi sngo tho ru tho ya ka ta ha ka diary ka jong phi bo ya kita ki khat pynlang ya kita ki khat pule landat ya kita ki khat kan mau ya kita ki khat tho ka do not ka jong phi badai heng ta bagan longkum ke jing pelang ke saving naga menta kata ka bansawan ka jing imu fi fidan shibun ke ketien penrus pa ban ngai utraim penrus pa fi ban ngai utraim ai ka hok ba ka buram ke jon ai fi ka bor ke jon ke jing imu fi ya ka ba fin la ka ban shakri utrai kat kum ke ketien ke jon ngine dwai ngai ka por ka menta Try ni ka por ngawan manduai naga menta ni ki khon ke jama nga snow ta try bun hanga ni ka por ki pule ka ketien ke jama ki snow bangwan pule ka ketien jama try ban bun sin kim snow tho nga da dwai ko na try man ai ki yo man sim ka jing start try to man sim ka jing pan pa ha ba ki pule ko try ki nyo ka jing pan pa na ka ketien ke jama try ka ketien ke jama ko la fiduna ka jing start to pan tengan ai nga pan nga di ka por try ka jing start ke jama ko try ba de ka jing shampang ka jama ba me try man the ai ni ki khon ke jama ablai ba ba ki pule ko try na do man ta ka sngi kin snow tho ko try ya ka ketien ke jama kin shampang ya ka ketien ke jama ba try ba ka ketien jama ko try ka da try kamru ha ka jim ke jong ki ablai bang da duai ko konat men sim ba khoi men hikai me ko bang pat akhmat jong me men sungo bhaban hikai ko try ni ki khon ke jong me try de me bala an pen shai de me ko try bala ban hikai de me ko try bala an pen san ki ka ketien jame ka pen san ka ketien jame ka pen rus pa ka ketien jame ka ai ka bor ka ketien jame ka ai jing em try war bom tan do kpu bo breu em re ka ketien baro ka ba mi na ka shintor blai try ni ki khon kin em da ka ketien baro ka ba mi na ka shintor ke jong me ada duai nga ka khoi ki ablai hallelujah try nga duai try pen sla ni ki khon try ki ba trang go try ki nyo jing shai ke khmat ka ba ka ha ni ka por ki ba sha pen thamia baro ka takan khia try nga ngai ka ni ka khmat ba jam sim kan yo I kan pet ba kan da shempang ya ga e ka ba ka ketien jame ka kren ya ga e ba ka ketien ka jame try ka hikai duai nga ka khu ni ki khon ki jame ablai hallelujah hallelujah me pen sla ki ko try hallelujah ka teng jong Jesus nong panem hallelujah nga duai nga ka poram ta ki ba pang bisitam pila ban bo ki ti ki jong phi ka ki jaka bisitam ini duai hallelujah ka teng jong Jesus nga duai nam ta jong phi ki ba pang ki bisitam ka met ke jong phi dan na preng jong phi pila pang de ki snam nga da kren ha ka teng jong Jesus ba ka ta ka jing pang kan let no ha ka ne ka clip mat hallelujah ka teng jong Jesus nga sngo phi kamai but pila pelang ya ta ka pisa onda lalang phi pang no phi abli ai no sigi doktor phi haban thiet ki dawai la shin ba ta ka jing trestam ka jong phi ka long len ai ngada dawai na ro ne ka sngi ngada cancel ya ka ta ka bot jing dom ka ba trekam ha ka met ka jong phi ka jim ka jong phi ka da sange no ka da kut no sandan na ro ne ka khlemat fin long ki bre ki ba kot ba ki ba khia ki ba klan na ro ne ka sngi ka mam ta ha ka teng ka jong Jesus hallelujah ka kren ya ka jing pelat ka kren ya ka jing pen khia da ka bor ki jing snam ka jong Jesus ka da trekam ka met jong phi na ro ne ka sngi ha ka teng ka jong Jesus Christ nong pen mi doai ai ngo amen but amen try nang kar khu ya phi nang ai bor ya phi ngina sngo bha e ban ya kan do ya phi da phi la ban wan chini ka jaka ka jong ngi don hang ne open Nongthymmai Nongkhryiem do sngi bar ha do ka sngi sa jan jo ka thayo ngi don hang ne do khatwei ba ji
men step untuk ter hadok ki san steng riu bejing idan hang ni la fi don kam shu ya ke jing pen shai pila ban wan tho kita ki jingkeli sawan ra ngi yo ban ya kren ba kum ju ro fi don kam ki jing dwai tak ba pang bi shitam ne ka no ke jing don kam ke jong phi ngi yo ban ya dwai phone ke ni ki number ba phi ke screen ke jong phi ngai try ko khui phi ngai try nang le ba ya ke jing im fi ngen second do pat ko blai shi bon amen